ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong UMLA jong ka Nongstoiñ Constituency uba Macmillan bersat ula Bteng ban pha ye ki kampen roy de ka penpoy ki la Jingïarap she ki Paidbah hakeleng ki snong ki badan hopo puru sam jong ka constituency nalor ki wei ki scheme ba kerpang ye ki snong ki school bat ki wei ki kinhon uba Macmillan hakini ki licenem jong ka Jingïarap lenti jong u komunong mi khman ulala ban penyo Jingïarap ru shakum ba la hajar san spa atli ki longyeng ki badok ki ba hapo ka Nongstoiñ Constituency yakanele ya thodo ba Macmillan bersat haba yakren mat ki nong tho khubor hadin balade ban sam ni ki tin sop yeng shaki kendai photli ki long yeng ki badan hapo ka snong mau khlam nong pendeng kani gadai ka wat ka balai ka ban ka liang jong ni MLA ulabha kerpang ni ka MLA scheme ha ka bawla bo thong ru ban penpoi lut ye kani ka scheme shabaro ki to ki badai hok ban yo ba kani ka tin ba MLA ai don kalong kecing mentoi ke pakrau nam tak kecing kiying kesem kecing pun yo tap yeng Nongstoiñ Constituency dan dulu ke sedang aja kapal ke kendai hadu mentang ilawan ra ki Jingïarap ki skim simet agak bedi gitin na pangi ai ke pisan ka ni rap ki nong rebro dan dulu ke sedang hadu mentang jan manus nem mentang sunem kapoi kumba khapai spa deli gelong ye ada ngikin total na dus nem ba aja kapal ke kendai apa buai kalau poi sigi lai aja san spa deli gelong ye apa si kini license ka bangilala man ai Jingïarap nam ta jing kam par like kita udang don sakini long ying long sem kiba don ke Jingïarap lu ying ki siap penjot kamareng bagini kita ya ka bakum kita na kaleng juga kum nikmat ni pesang ban ai Jingïarap deketin lani dekat pisah nam ta jing kam long ying long sem dengan kemen ba kani ke Jingïarap jong ngakum no nikmat kan long ke jing mentoi kan ke jing ha jong ki Paidbah jong kan Nongstoiñ asam Constituency hamtam itu long ying ke beduk ba gereduk kepala dengan ipet ki long ying ni isin ai saban pet tang tin sop ying kim don dengan ipet ke ying ke sujau ke ying ibarat kim don batang tin ki ban sop ki nomi ke joki kapan long yang aku mau nikmat ban hapan pakat arsin nai sin ni ke banta ban ong baye ke sim mani 60% ni ban ai nam tak ki long ying ki betok but 40% ngin ai nam tak ke Jingïarap pan saban hai ki ying school ying do ba bat ki wei pat ki laban ki footpath begini kita dai tang kita ki nagaleng tunga kesebab tentu ki Paidbah yo kan Nongstoiñ sami kursi bangini kelang nak lagi jimpha jo Nongstoiñ kursi ki jumi kamtam ki hapo ki license di kampung roy lat pi ong ki suro di umbam munde ki jingir hai ki ying school ka jing hai college kala jelong hapo ki license ngej kan bagani ki Jingïarap khot kajing wan ra ki kampung roy ko Nongstoiñ kamlei kajing la nga henry kadi kajing kelang ka Paidbah ai nga kajing kelang Paidbah syani nga da kajing syani ayu Paidbah ka penlong yang abang hapan tresitam nakam ta kajing pha hakaroy ka pa ka bhakamet bat ki imnak salang kursi kajing